Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da kine ki peanut bites. Une u dei u chocolate compound, nga la dep khrud kumne. Te phi lah ban shu ot rit ruh. Te la dep nangta sa leh double boiler, napoh ka dei ka um khluit mo, ba kan um. Te nga la ai lang bad kane ka shini ruh. Shini phi lah ban antad hi katno ka jingthiang eh phi donkam mo. Te sa khing shiphang haduh ba kan da la um bha katu ka shini. Te la dep nangta pat de sa ai sa ka makhon khyndiat. Ai tang khyndiat ba kan long shining bha mynta. La dep nangta pat de ai ïa kane ka vanilla essence shi shamoit heh. Sa khing shiphang haduh ba kan da la long bha. La dep nangta pat de sa thep une u peanut mo. Te la thep une u peanut em sa pynlip noh ka ding namar ba ka khluit katu ka chocolate. Te sa khleh bha haduh ba kan da la milai bha. Te kane ka la long. Te mynta pat de nga shu ai noh kumne da peit bha mo paralok. Ba ka dang long phret kumto te ngi dei ban pynlang kumne kan. Nga la siang kane ka butter paper. Te phi dei ban bake kumto 10, 15 minit eh. Tang shiphang kumto hi, ym donkam ban bake slem. Te peit kane, kane ka la long. Te ka suk ruh ka suk, mynta por khriat lei ynda bam une peanut ruh ba bha bha. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.